ïa u Bah D lane ïa u Ma D. Kajuh. Ma Bah D, phi tip, nga dei u briew ba rit, nga dei u briew bym pule, bym nang, hynrei ka dei ka kam. Nga kham lah ma nga ban ïa ki ba pule. La kata ki kynti ki phew snem, nga ruh nga dei u nongkhappud man la ki tam snem. Hynrei nga peit pat de haduh mynta ka jingkular jong ki, ka la dap san snem, ka long kumjuh shi kumjuh. Te hynrei nga sngew ban kyrpad pat de, khamtam eh ïa kane ka town area, kum ka dorbar shnong, kane ka Muslim mo, lada phi lah ban pynjop ïa nga, nyngkong eh nga sngewsynei ban ïarap lem ban pat ïa kine ki ktien, ïa kine ki kyrpad, ïa kine ki kyrpad mo. Hynrei nga hap kyrpad, khamtam ïa ka ïing lane ka dorbar shnong, ym ba nga shu leh da ka bor. Hynrei paidbah, ngam don nia, ngam don khlieh, hynrei tang shi kyntien nga shu ong ïa phi. Ba ko dorbar Khasi, nga dei dorbar Khasi, hynrei ha Nongstoiñ nga tharai la mei kham senior ma nga ban ïa kiwei ruh. Hynrei Bah D u don kane ka ID, u leit shapoh Assam, u leit shapoh Rajasthan, ym don ba pynthut mano mano ruh ïa u Bah D, namar u dei u briew ka VPP. Thikna ïa ka kot dorbar. Tang ine i don i ba rit ruh, kin leit sha Assam. Lada phim don license ruh, kin ong beit sa, ki leit noh. La biang. Hynrei driver, kynmaw, une hadien. Lada phi lah ban pynjop ïa u Bah D, khamtam u Bah D lei u don hangne ha Nongstoiñ. Kine ki MDC san snem mynshuwa, ki ong, lada donkam sa wan ha ïing, hynrei da leit ha ïing, ym don. Namar don ki leader, don ki nongïalam. Hynrei Bah D ym don leader mano mano ruh. Wan markhmat. Shim ka number phone, phone ïa u Bah D, phone ïa u Ma D. Ïa nga dei ong Bah D, Ma D, lane Pa Deng ruh kajuh. Mo, te hynrei Bah D hi lada phi lah ban pynjop, thikna ba lai sngi ngan shong hangne hapoh District Council. Ar sngi ngan leit ha Shillong. Thikna man ka taïew phin kynduh ka jong Bah D hangne hapoh Nongstoiñ. Hynrei lada kiwei pat ki party, lada ki jop ki ong wan, ngan pynleh ki kam, ki kino kino kita, hynrei ban kynduh te la shitom ko paidbah. Nga sngewthuh kine ki snem ki la dep, mo khlem da dep kita. Hynrei nga da leit ha ïing, oh, don Shillong, oh, don Delhi. U leit ïa sa ta Delhi. Ha, haba ki ong nga dei ka liang pyrshah. Hooid, lada u don ha ka bor la hooid te, u leit ban ïakynduh ïa ki briew sorkar jong. Hynrei em. Sngewthuh bha bha. Lada phi lah ban kyrshan pynlong ïa u Bah D, nga kren ba ïakynduh man ka taïew hangne lai lai sien ha kane ka District Council.